Haleluya, ya lo itrai sesing ai khublai nam tu jong pi balok iman palap i jonga ko jisu tana ben pe ya kani ga channel ga jongi nanti beneng we tu heaven bati bati kersan ro ning bang jing tuai ki jong pi ma ki comment ki jong pi jing kersan ki jong pi ka ai men sim su yang i bang nang ma asyo kan ban ora asyo ka tin ki jong play jing hikai ya ki jing penshan ya ka tin ki jong lane ya ka bang nang la asyo kan ban kuna ban sapran gospel ko jong grace ha ki bri hi ba te ha ka ni step menta ai ko pulang mo jing ro show play bulan dalam dole kan na ka ta ni ko pon ko ko da ai ya ya ka ni step ko ba ha ko ba ko ko ba jang ai ban kan duai do nam ta jong pi wei pi ki man para bi jang ba ka ni ka si kan long ka si ko ba ha ko ba ko ko ba jang ai pin yat ta ka jing ha ka jing ko ka jing jang ai ka jong pi pin trai do da ka jing ha ka jing ko jing jang ai ki ai ki mo ro ba kan nyalam bisa ka jing pa ka jing koi ka jing jalan nama ulai ka jing ulang ba bha ba koi ba ba janai ni kum ta kan dua dan nam ta jong pi ba kun yo nyalam ya ka jing ka jong pi ha ka jing pa ka jing koi ka jing janai ka jong de ha ni ka step tentang ngadal ka tin ka jong ulai ha ni step ta ka keran nam ta jong a jong pi nama kani ka dei ka ba don kam kham tam nei na kani ka dei ka ta ha ya ki kon sama ha ni ki sim ta kani ka ta ha ya ki kon sama om ta ki kani ka kata aru nanu ki dan len ta kani ngalai i bakal sang kata sang trai kam hadu kata sang let dan bor hadu kata hakin longi lonsen la kadai hakan nga jakan kani kala ham let dan bor kan ham trai bha ham hakini ki skim but lada ngim sumar hala dan ngim tip ya kani lada ngim kier na kani lada ngim kala ka bamut kadang kejima ya kejim tin ki jom le ko ang gom le tang nya phal le ngan na ka chi ko chi episode na ka na san ki to ba kan le ko ang gom le da ka ba sius pa ya ka por sius pa ya ka por na ba por upun pau ni shan ba ka por ka lang ka ba ram sius pa ya ka por mana ki ba sius pa ya ka por ka jing sius pa ya ka por ka lam chano ane ke kata ka kapapun pau ia ka jing sius pa ikpor ki bre ki ba kumna ki ba sius pa ikpor ha ka ba khasan ka ang ki bre ki ba stan ki ba ya da ka jing stan ki sius pa ya ka por ka mo abang ni sius pa ka por ni dan ya ka jing stan ka ya lam ya ka jing jong ajpe bat ka pun pa ka jing sius pa ka por ka pun pa ro bagi nang ki bre ki ba stan te ha ka ni ka por tangan pa pa un kran ro ekani nama ba kapor kalong kapor ram kador jong kapor katno kapor ram katno kalang kador jong kapor jong ni kitep nem ka kapor kadai kapor ram tam lagi eki ba lapi dan kespa ko katno katno le phima ban thien tan ko i simin ka jong ni ka jing ka jong lapi dan ka jing stand katno katno le phima ban thau ya ko i min ko mai na kam ta ji ta la ko ni ko por ni ko ram ha por ju ap ya noi ta ki di por ko stet la sa man mare stet ni ki di por ko khat do ko tin jo ni ko kam na si pa ko ji kan kam ko por ben akni ki si ko ben ka por kalong ko khin hadu kata menta ki priyo ki por kaya ka por di kon sama ki ka ki mobile ki kon sama ki kun ka ha ki social media kai ba chulang ki kun por ya mate hakini ki ban banya pen i ban le ki ki ban ngate ban kamon ka chong play ki pulut kai ki shibret kai ka por ka chong ki namar pitin ne mani thoi ki ku ki to ki pun bha ki man sim ki para ki man ki badan play ka jing pa ka jing chong ki ba so tho ki ka ta jing pangla la pan chai ki so tho ka por ki ka sam kun wa ban extend ya ka por ki wa ban yo por yang so kan dia kan tu ni por bagi nang la man nama ki so tho ka por ki ka sam kun dan hak lagi di satu ke di satu deh hau paman ya ka por ke jong pi paman tu gu pe pim tim na ka na ta mla bas
jong ki khun ki jong lei ban kata dei kan ni kan bai kan ni kan jong sta nada ki khulung palet nada ki khulung ki ban asnam sheneng ki me ki pa ki la pan mule ni ki khulung ban ai ki mobile phone aba ki khulung ki ya ki ai ki mobile phone bukin lekan ki pe ki video pe ki pada pada mobile but ada kini sim begini ki khulung ki la addiction ki la kelak tai ki ada kata-kata ngapun tu ki ye ka ba warung ka ba ngap ngai ni begini ki khulung la tak sunyo mobile ki ya ba kin tra ka kini kin tra ba kin tra ki wa tang ki mobile ki kwa tai pe kani ka dei kala rung pat ka le ban bor ha kata-kata kani kan yalam ru syakata ke ki baro ke basniu kani katan cuma kata-kata ke long yo sen ke jampi ya ke long yo sen jama ada nyim suma pala ada nyim ai por ke bakkan pang ke jomi nyim nang mat penun kami ke por mun ki kimi ki pa tang ban light lumba tang ban light yang tang ban bagi bun kam kim dan por ki shu ai la khai ya kata ke bubai dan ya kita ki baro bagi kulung kin melan ande pe ka tu ke jing melan pat anda kita kata ke langsung tenai ko jom nangis ke bakal long ino sim jom ke jelong ta bagi kun ki jom pi ke dang den ta ki lang ngap ki mobile la datang sum ai mobile ki yam ki den ya ki tre ki ko ngo ki se lai pi ki let du ki an wale la pen muli ni ki kapor ke jom ki ke lalu tangah kita ki kon song lam ta ki dan por shu ban kran ban khana banyalai banyawan la sebab betang ke mobile ki social media amdan porshu wat ban syakri play ban duai ban kule bible amdan porshu ka khimpol ka por ke jongki ban ai sha play chaka percaya kila ban ai ki kenta sha play tang sam minit katal kelabun ai do daga jing bambang se ai do daga jing jubor kata ga ka khimpol ka por nama bale ka por ni pulut kai ni the kai sha ki bang sei so ha ka chi Petros tuong haga citi bani kong cukul ni bani kong kan makanya kong ba to pelet yang ada ke porsong basa ka japi haga jing shifting ni ya ulai un pelet yang ada ke por ka song basa ka japi haga jing shifting ni ulai kam dei ba pelet yang por ka japi haki ki kam jong ni percaya ni pelet yang por japi haga shifting amen kani gede kalat kani gede ka lenti ka ba piang nam ka japi Kani kasi Kejat me abayo tia bat mi na ki bayap te kras on pun shaya me kejat me na ka bayo tia na ka jing yo tia jong ka jing the kai ki ya ko tu bi na ka jing yo tia jing ki bam sei so ka jing ka jo bi kejat dan kaman yang jat nang ta bat ba fi dan kaman ban mi na ki bayap ba ba le ki ba ki ba in ki ba pen in ya pi ki ba nya lai ki ba jing in ai ka por tu bi sam ka ba life boy ka ka san ka por ka jama kadan hak keti ke jom me hato ka pi ai ne ka por ka jom ya ka keti ke jom me hato ka por ka jom ka dan ka keti ke jom me pi ai ne ma ule nya ka por ka jom pi paro mesti punya nya ka jing tuai ka jing play ka keten ke jom me ka jing ai no apa play ben kata ka ba pi ke ma yo play le ki ka bai dei ka mon ke jom me hato ki ju le ne ki kita ki baro ka ji em ke jom me pi ai ne la ka por ke jom me ha ka ti ke jom me nama ki tin ne la ka por ke jom kam dan ka ti ke jom me la ublai om punya ka mon baman control punya ka por pat hang ta kim su tu ka por jom ka ya ko shana ka lut ko le baman bagi syang haji saya tek syang je saya tak ada tang ina thai ni syang percaya ban proses
ba phi pin pulut por pin pu ekli ma ban trai kan ni ka di ka por ka ba ka di ka por ka jing twai ka por ka jing pule ye ka tin ki chme ka por joka jing phai shme ka por joka jing ye de ka pat me personal ka ba kerpang ka ba simet ka ba amdan mana ba tuklar la ka de ngat ngan hai ti por ngan pa bam dengan desha haka pakam ka ba de ba ada kaban pule Bible ada kaban pule shwa ada kaban doa ngan doa sha ye ki kam baro ngan e sha shi ngan kam pulut kana sa ka por sa sha doa dan kaban doa ngan try shi me ka por ka bon ngan ai sha me ya rap nga ba kan pulut kana sa ka por ka jawa tang ka present ke jong but haba pi pulut ya sa ka por ka sa ka present ke jong mai ublai udan dei ban an ai bi but pun pai ya ka to ka por ka pi la pulut nakam ta jong shikanta ublai multiply ban ya ka ka por ban de ki pho ko ta na ta jong ublai multiply de jing ko khu ki ba kha jong ta la ko ki ba bi jong idan kam ban fo to ban yin ya la de ka por jong pi ka lu jong shana pi pulut ka jong ka por ka jong pi bai yu pi pulut ka shi ki ki ba se so no ka por ka de ban jang ka scientist kita mentau yang kami kebina kebetulan boleh berspa menolak bantit yang kawai kentang bersmai buat pilek karena menolak ban pelang yang kawai kasi bagi makan ni kasi kebangan bumi ekstra benda menolak mentau semua yang kawai kasi yang kawai kepor menolak dan kei kebang apa menolak kini yet ia lagi ai lah jangan kepor kejauh pulut ialah jangan kepor kejauh kan ke bakhat we teter ko ang kuno ko menta kan kadai ka po jong ka jing kan em kadai menta ka bumot what up ada balasya la sisi kadai menta pika le nak menta pika ban pai nak menta pika ban e nak menta pika ban kela nak menta pika ban pedang nak menta no ka por ka jong pi pintip ka por ka jong pi sokat no ka por pidan balasya ka mengintip gaya kebadian pun mentah ketika ya juga jing kedim mentah ketika po juga jing kedim nam tercopi mentah ketika po juga jing kelar mentah ketika po juga jing mai juga mentah ketika po juga jing kejet kejet nak boyo tia ban mi nak baya ban long kedim mentah ketika po tapi em lain yang berkeruh ko kipabi juga nam tercopi buka buka ketika sius mana ke po tercopi ai ke po tercopi shall play untuk menghadapi dia jika bambam cukup kepala keren macam air harus kepol berjauh shall play dan ini kan air pun macam pun pulut kai ini borok cuma ini kepol kai maka kepol kepala persisien kepol lain kaduna ini mios dan malas tak kajing babe lah kan cuma kajing babe akan mau tu beliau terus pak, maka Bible kaya itu ini, Lazarus maka Reus pak, kaya ke ba yatho yang ini kita itu kan, hakani gaji itu kenapa? Uni ubri ubah pak kat ba unang in haka pertai, dan por ban ai shabule, dan por ban pai shabule, dan por ban syakri ubri, dan por ban tuai, dan por ban pule ba, dan por ban jese, tang kaji semua
tang ka jing keman tang ka jing ki jing ka pra juga tang joka jing long do ska uplu kala juga po ska jing long do para ban onda ulayam hanta kawan ka jing babi nama usyam jela dia ba udan haka jaka ba umdai bandan usyam jela dia ba udan haka jaka ba umdai bandan yo ban hanta ubabi ban ubabi yol se ko ki para ye chonga ngiru yo se ngilom hakum kata ka jaka yo se ngiru ngidana yo se ngiru ngin po sha kata ka bantan le ko ki para bijang aku no ublei umpa ingi ban pha sha kata ka jaka ublei umpa ingi ban ay ka chingin na wal munta kan ka dei ka po cha ka ching ni tiang na munta ban puteng na ka po ko cha pi pintim po ka ba pidan dem dan sha ka bla sha ka pi pidan dem ni munta ka ba pidan dan scam ha ka ni scam chin na munta ka ni hai na ka le munta ka ni blei ni un ku na munta ka chin ka jong ki we ni to ai ba ka po ka jong pi ka ba sha blei bulut ra ka po ka jong ban duai ba sha blei ni ya pa sha ni hallelujah hallelujah try pa ji ba ha ai ngo me ko pa ka ni step na ai ka ni ka po ka ko ro ka ba ngi yo ka shakri ya me ka ban yo soi ka tin ke jam me ka ba crunch pa ka po ka ram do ka pa bi cha nama ko pa ba mamer ko ta bi je mila bu ya ka po ba ki eki pura ki jai ya ka po ka dan ka po ban khang ka po ban nya ka dan ka po jong jing sum si ka dan ka po jong ka jing ki eki pura ka po la da be ya ka po ko ta to ai ba ko pa bi ja ba mangir ba ngin be la jong ka chi ko jing ha ka po ka jong ka ngin ai ti la jong ka po ka ti ka jong ka po to ai bi jo shim ti ka ni ko yi ki man pa la bi jo ni ki musi ni ko yo so ai ba kin nang ba la jong ka po ka jong ki ka ta ha ki ti ki jong ki la jong ka po ka jong ki ta ha ka ban ya ka ti ni la jong ka po ka ban puli ka ti jong ban wai ka ban sharai ni ban yai mani ka ti ban shakrian ban buram yo ban ba ki le ki ban ban so hai me ka क्या ना बिकी को ताकि ना आज की ना करने का पोर को ताकि जहाँ करने का पोर डॉट तक आई कर खूब मम्मी को बात या करने का पोर को ताकि जहाँ आई थी वो तेरे तंग चलता है खूब मम्मी एक निके मन पलाव ये जहाँ लड़ा किधर हम लोग जिंग सो खेम का पोर कर जंग की को ताकि ना आई कर खूब ही करता आई कर जिंग लाइट दो kita आई कर जिंग लोग को बात बिकिन ना करता आई राजा को पोर कर जंग की को बात खाम खूब मम्मी या करने का क्लिप मार करता है या कोई का मन से कोई का स्कोर कोई का डोनर को बात yang ketin kan juga bagi ke skor ke bas semua berke yang ketin jam kata yang kita berke ya ke cingkar ku berai hak cingkar ku mame ko sa baro ngaji hak kiti ki jam na bakni boro teng be ye macam jam badan bor dan jam cheese kus ki doi na jadi ba blend ku nam ta jam pi blend yo sle yang jam ke jam pi ai ka por ke jam pi shau blend